Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka Dorbar Shnong Jaiaw Laitkdom ha ka 17 tarik u Risaw 2020 ka la ïoh la ki jong ki tinghung bad ki kor pynsawa na ka bynta ki jingpynbna paidbah kiba ïadei bad ki kam jong ka Dorbar Shnong. Ha kane ka sngi la sdang ban pyntreikam ïa 35 tylli ki tinghung na ka bynta ki jingpynbna bad ki jingpyntip hapoh ka shnong Jaiaw Laitkdom bad ka jingthmu ha kaba pyndonkam ïa kine ki tinghung ka long ba ki jingpyntip paidbah kin long kiba shai. Ïa ka program ha kane ka sngi la pynïaid da u Rangbah Shnong jong ka shnong Jaiaw Laitkdom ha ka jingïadon lang u MDC ka Jaiaw Constituency u Bah Paul Lyngdoh kum u kongsan, ha ryngkat bad u General Secretary ka shnong u Bah H S Suting, ki nongshong shnong bad kiwei kiwei. Ka dei shisha ka janmiet kaba nga dap da ka jingkyrmen ba kawei na ki aspirations jong ka Dorbar Shnong, ka pyrthei kaba ngi im mynta, kaba ka pyrthei jong ka instant messaging, kaba u briew nangne sha New York, sha Chennai ki ïa communicate da ki second. Te ki paidbah lei na Dorbar Shnong ha Dorbar Shnong la jong, tang ba ym ïoh jingtip lane yn sa poi ka notice la kai lane ngin sa, ngin ïalum ki nongshong shnong la shibit, ki nongshong. Juk ka la ïaid ka pynwei. Mo, te ha ka juk jong ka instant messaging te, kane ruh ka dei kawei ka nuksa ba kano kano ka khubor, kano kano ka jingpynbna, kano kano ka jingdonkam, kano kano ka andor kaba dei ban mih na phi kum ka Dorbar Shnong, mar mar lah ban ïasam ïa ka jingtip bad ki nongshong shnong. Bad kata ka wanrah ïa ka jingjan, ka wanrah ïa ka jing, khamtam ïa ka confidence jong ki nongshong shnong ha ki Dorbar Shnong. Te nga sngew nga, kaba nga ïoh ban don ha Jaiaw Laitkdom, ngam dei briew ba nang ban pynroh, hynrei ïa kaei ba dei ban ïaroh, ka don ka jingkyrmen, ka jingkyntiew kaba ïaroh bad kaba pynroh ïa ka shibun. Mo, kaba ïaroh ka mut kaei ka dei kaei kaba sei na ka dohnud, na ka mynsiem. Kaba pynroh ka shu mih na ki rynïeng shitut. Mo, ka dei ka jingïapher hapdeng kaba praise, kaba flatter. Mo, te ka Dorbar Shnong Jaiaw Laitkdom, ka shnong Jaiaw Laitkdom iwei pa iwei, nga sngew long ka shnong kaba donbok ba hapoh kine ki pud u sam jong phi lyngba kine ki snem, kine ki decades kiba la ïaid, ka dei kawei na ki sohpyni na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ka ri ka jong ngi. Ngam tip katno ngut na phi phi kynmaw ïa kane. Hynrei kane ka jingtrei kaba ngi lah ban ong ka magnum opus, ka jingtrei kaba khraw duh ka jong u Soso Tham. Ki sngi ba don kumno trei. Ngim tip katno tylli na ki jingthoh jong u, na ki poems jong u ba ki sngi ba don kumno trei, te kaba u la thoh ha Jaiaw Laitkdom. Hynrei la kumno kumno ka introduction ïa kane ka kot ka don sah mynta ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ka dei ha ka snem 1936. U da thoh ruh dated Jaiaw Laitkdom. Ka dei ka jingsarong jong kane ka shnong. Ka dei ka jingsarong jong ka Jaiaw Laitkdom, ka la sei ïa u Mulung u Victor G Barek. Ka sei ïa ki nongthoh jingrwai kiba bit, jong Kong Destroy Imit, Bah Headingson Ryntathiang, Kong I C Diansuer, pynñiew ter ter ïa ka net value ka jong phi. Ka jingdon jong ki briew kiba long ka jingmyntoi, kiba long ki sohpyni ïa ki imlang sahlang ka jaitbynriew. Lada don ei ei, nga kynmaw ha ka por ba ka ri kaba rit ka rung ha ka World Cup, Croatia. Ki nongshong shnong ki ki da phong ïa ki T-shirt, "I'm proud to be a Kroa." Nga sngewsarong ba nga dei na nong Croatia. Ki sngewsarong ïa kaei? Ki sngewsarong ba ka ri kaba shitrong. Kane ka ktien shitrong, ba sngewsarong ïa ka donkam ba batai ïa ngi mo. Ka jaitbynriew ba shitrong. Dei kaba don shibun ban pyni sha kiwei pat. Te hapdeng jong kata ka jingsngewsarong, nga sngew dei ban ong ruh hangne ba ngin peit pat ïa lade ba hangno ngi ïeng mynta. Namar kam biang shuh tang ba ngin ñiew tang, ngin sarong ïa kaei kaba la dep. Ngi dei ban peit hangne ïa lade mynta ngi ïeng hangno bad kaei ka lawei ka jong ngi. Nga la ïakynduh teng sha ki bynta bapher jong ka ri India. Nga dang kynmaw sah ïa kawei ka janmiet kaba ngi ha ka sien kaba nyngkong nga poi ha Dhaka, Dhaka Club. Hapdeng ka jingshongkai uwei na ki riew rangbah u ong, nga kham dei nong Shillong ma nga ban ïa phi wan shane. U ong namar ha ka por ba nga pule ha Shillong, ïa phi pat ka nga long nong Shillong shuwa. Nga u briew na Dhaka. Ka Shillong ka sor haba ngi ïeng ka long ka education hub ïa ka bun kita ki briew. Te hynrei hapdeng ka jong kata ka jingsngewsarong, ngin peit ruh ba mynta te ha ka sor ka jong ngi, education hub ka jong ngi, kaei ka quality jong ki briew kiba ngi pynmih ba leit sha assembly? Nangne na sor, ngin ïa kren shabar jong ka sor. Hynñiew tylli ki constituency ngi don. Kaei ka quality ka jong ki? Hato ka quality ka jong ki? Namar teng teng ngi ïa kren beiñ, ngi ïa kdew kti, ngi ïa kynnoh ïa ki nongïalam jong ngi. Hynrei nga sngew ban ïoh kane ka lad ban ïa share, ban ïa kren bad phi, ban ïa sylok bad phi. Uei u nongmihkhmat? U nongmihkhmat ba phi ba u dei ka reflection, u dei ka ïit khmih jong kaei kaba phi long. Ka sum total, ba ka sum total, kheiñ lang ïa ka jinglong jong phi baroh, ïa ki aspiration jong phi baroh, ïa ki jingthmu jong phi baroh, ïa ki jingangnud jong phi baroh, kheiñ lang ïa kita baroh, u sa mih u nongmihkhmat jong phi. Te sor ka jong ngi, ka education hub jong ka East India. Hynñiew tylli ki constituency, hynñiew tang hi ma phi ka quality jong ki briew ba ngi phah. Ba ngin sngewthuh hangno ngi ïeng mynta bad shano ngi kwah ban don lashai lashisngi. Te nga kren ïa kane namar haba nga wan ban inaugurate ïa ka PA system, nga kwah ruh ba kine ki jingpyrkhat kin dei ka bynta jong ka PA system jong phi. Ba phi marwei marwei phin pynsawa shawei ïa kine ki rukom pyrkhat. Haba ngi leh kumta te ngi lah ban ïakren ba ka dang don ka jingkyrmen, ka dang don ka lashai, ka dang don ka sngi kaban dang mih na ka bynta jong ngi. Ki phareng ki ong ïa kata ka ktien mo, ki ong, when you have hit rock bottom, then only you realize that you can go higher. La poi sha trai duh te, ym don jaka shuh, ym don sha trai jong ka trai duh, ym don shuh te. Sdang ba diki shuh lo. Te nga sngew ngi ka dang, ka shu ka dei sa tang kata ka jingpyrkhat kaba dei ban ai masi ba ngi dang don lynti ban nang kiew shane. Te khlem da shim shuh ïa ka por jong phi, to nga la ïohsngew ïa ki jingkren jong ki jingpynpaw na ka liang jong ka Dorbar Shnong, kaba ïadei bad ka maintenance jong kane ka PA system. Nga sngew ba hangne ngi don lang tangki, ka la ïa ka installation, kaba ïadei hi bad ka bynta jong ka maintenance, kaba ka dang dei ka warranty period, ka dang dei ki jong ki nongpynpoi jong kane ka system. Te hynrei hadien jong kata, kaba kano kano hi ka bynta, ka nga ngeit phin don, phin leh da ka system jong kane ka annual maintenance mo. Annual maintenance. Ïa kata ka bynta, ka assurance ka jong nga ka long ban nang pynpeit ma nga. Ïa kata, tangba ka don ka kyndon mo. Ba dang ong kane ka ba ai ba call ba ong maintain u te. Ïa, leh la ban ïa. Sorti ka ban la don pynpeit ïa kane mo. Bun ka mentality ka dang ïa mynta, mynta mo. Namar sorkar leh, office pat ba hap thoh. Wat biah hangne, wat biah kwai hangne. Ha ïing la jong te ngim ju thoh kumta. Te ki vote bha ki ïing ki sem ki jong ngi, balei ki sngew dei la ki jong. Ka DC's office kam dei ka jong ngi, dei biah, dei biah. Leh ka mon ham jong. Te U Blei un don ryngkat bad phi, kine ki sngi ki por kiba eh. Seng kynthei, uwei pa uwei ka longïing jong kane ka shnong. Bad nga ngeit skhem ba kane kaba ngi ïoh ban pyndep mynta ka janmiet, kan ym dei tang kaba ngi pyndep ka kam, hynrei kan pynjan, kan pynkhlaiñ ïa ka bonding kaba ka dorbar shnong ka don bad ki nongshong shnong. Kynmaw ka authority ka jong phi ka wan na iwei pa iwei, iwei pa iwei ka dei kaba don hapoh jong kane ka dorbar shnong. Te ha kane ka kam hi ka la jingong ka kam lut phi, phi long ki nongïalam ha ka grassroots level. With power comes responsibility. Teng teng ngi klet ïa kita ngi sngew tang ka nga u rangbah shnong ka seal kaba nga dang seal hi ma nga, dang plie hi ma nga, dang shah ïa ki briew ban rung plow jong nga, kim poi shaei shaei. Hynrei ngi klet ba kata ka bor ka jong ngi. Ka tynrai ka jong ka ka long kawei pa kawei ka longïing kaba la pynkup bor ïa phi ban long bad ban shim ïa kine ki jingtip. Khublei shibun, khublei.